Khublei phi sa shisien sha u channel New Trep Technology. Te kumba phi la kylli la comment mo kumno ban edit video, ki simple step, ki starting mo. Te mynta ngan pyni ïa phi kumno ba phin edit video bad na u apps aïu nga ju edit, ngan batai phi mynta. Te lada kane ka dei ka sien ba nyngkong jong phi ha u channel, sngewbha ïa subscribe, like, share sha ki paralok jong phi. Te mynta ngin sdang noh ka video kumno ban edit video ki. Te mar sien dep, mar sien play kane ka u apps KineMaster, phin ïoh kum kane ka interface. Lada phi la don lypa ka aïu ka project hangne kan sa paw hangne, lada phim don te kane hangne kane ka liang ka diang kan paw ba heh bha. Te ban create ïa ka new project phi hap ban ai une u pynlong hangne pdeng ba long circle ba long plus kumto, click hangto. Te ha ka resolution pat phi hap ban jied hangno phi kwah ban pyndonkam ïa kane ka video. Lada phi kwah ban pyndonkam ha ka YouTube jong phi, phi lah ban jied ïa kane 16:9. Ïa ka Instagram pat kane hangne 1:1. Ïa ki WhatsApp status kito kiba jrong pat phi lah ban ai hangne 9:16. Te nga pat ngan use kane mynta kaba 16:9 na bynta YouTube mo. Te hangne pat phi hap ban jied. Lada phi kwah ban jied background phi hap ban click kane ba thoh hangne background mo. Hangne phi lah ban jied iwei na ine lane ar lai saw katba phi mon. Te lada phi kwah ban jied da ka dur ruh kane hangne la don bad dur bad videos hangne. Te ngan click hangne ba thoh video. Te mynta ngan jied iwei na ine. Nga katba phi mon de iwei mo, katba phi donkam, suppose na phi dep record kane ka video bad kane kawei. Kumto kane ka la poi hangne ha timeline jong phi, kane ka dei timeline mo. Kane hangne na try hangne nangne. Te la ynda phi la dep kumto sa play, pyrshang play kumto. Te kumto, to ka dei, kane ka dei ka first step mo. Bad lada phi dang kwah ban add, lada phi kwah ban add hapdeng kane, kane la don ar tylli ki footage mo, kane ka dei kawei ka footage, bad kane ka dei ka footage kawei. Te da kwah phi kwah ban add hapdeng hangne, te phi lah ban put une u ba rong saw to, buh beit hapdeng to. Te ai hangne media. Te don kane ka screen record, nga record, te ngan ai hangto. Te ngan click kane hangne. Te peit hangne, kane ka la paw hangto. Kane ka video mo. Te kumto, lada phi kwah ban zoom in bad zoom out, kine ki kti jong, da ki kti jong phi mo, phi lah ban pynrit kumne, kumne. Kane ka dei zoom out mo. Da phi kwah ban zoom in pat, phi hap ban pynïar kumne. Ar tylli ki kti donkam hangne mo. Te nangta pat sa lada phi kwah ban, to basic mo, ngan ka batai beit jingshar de ka batai beit everything ka long kaba jrong bha kane ka video. Te ngan kwah ban batai phi kane ka media, ka mut ba phi ka long kum ka media kaba phi kwah ban buh hangne. La phi ai hangne media kan continue, continue beit, kan bteng beit hangne. Kajuh beit kawei ka line hangto. Te une u layer pat, lada phi ai ha une u layer, don pat hangne media ruh don, effects ruh don, stickers ruh don, text ruh don, handwriting ruh don. Te lada phi ai biang hangne media, kan jia aïu. Ai biang hangto, lada phi click kane hangne, peit kan sa paw hangne, ha try hangne. Te phi kwah ban buh ar tylli kumto, peit to la long kawei hangto, kawei hangto. Kato ka mut jong kato ka layer mo. Te ngan delete kato, ngam kwah re hangne. Te kane kawei pat ki effects. Click hangto effects, ki effects kiba bun hangne. By default te kan long tang wei ar tylli mo. Te phi hap ban download, ban download ïa kine ki effects phi hap ban click hangne ba thoh get more. Te to pyrshang kawei, ngan ai noh da kane ka shu pyrshang kumto mo. Ngan ai da kane. kane ka VHS rewind. Peit kan long kumno. Peit kan long kumto, peit kan paw kane rong blue hangne, barit kan zoom hangne peit. Kan mih hangne peit. Da phi ai effects kan long kumne peit. Phi i kane. To da phi kwah ban pynheh pynrit une ruh kan long. Phi kwah ban pynkhlaiñ pynduna ruh kan long. To ka speed bad ïa u peit to. Da phi play kan long kumno. Peit. Ka long to kane ka dei ka effects, ki effects ba bun. Da phi kwah ban change kine effects ruh to. Da phi kwah ban delete ruh, delete to, to delete button. Te kato ka dei ka jong ka effects. Ki stickers pat, ki stickers ruh kiba bun hangne ma. Te phi lah ban use. Phi lah ban download, phi lah ban use. Te lada phi kwah ban ai kato ngan sa ai beit, ngan jied beit ka shu ai beit katba dei hangne. Ngan ai kato peit kan mih kato kumto rong saw to na trai peit. Ka long kumto. Te phi lah ban jied kaei kaba ïahap bad ka video jong phi ma. Te kane ka text pat ban thoh. Lada phi kwah ban thoh subtitle ne lyrics ne. Mynta ter ter ma. Lyrics donkam hangne. Subscribe peit to. Subscribe, nga thoh subscribe to, to ka la paw. Te une pat phi lah ban adjust naduh hangno, duh hangno. Da phi kwah tang khyndiat ne tang ba sdang hangto, phi lah ban ai tang katto. Ai kumto. Te to la jah. Te da phi kwah ban ai kham jrong pat hangto, kumto peit. Une beit haduh ban kut ne ba stem. Te kumto. Te da phi kwah ban change pat ki font lane ki style jong kine ki dak ma. Une hangne, mar shen dep click hangto ha dak. Click to ba thoh AA. Te kan long ki phi lah ban jied nangne, nangne ruh phi lah ban download ïa ki fonts ma. Click nangne ba long kum dukan hangto ne na kyndong hangto, ba long kum dukan phi lah ban click hangto. Te phi lah ban download ki text ba bun jait hangne. Peit nga ai da uto. Ai tik hangto. Peit ka la mih hangto subscribe. Ka la pher ong ki dak. Te nangta pat ka colors pat phi hap ban click ne rong lieh hangto. Lada phi ai rong lieh, u kylla rong lieh, ai phi rong ïong kylla rong ïong ne. To hangto phi hap ban change ïa u color. Une na kyndong to. Hangne peit. Phi lah ban adjust. Phi lah ban jied ïa ki colors ngan ai da u rong saw hangto peit. To la long rong saw ong. Te nangta pat sa hangne pat lada phi kwah ban, une u handwriting pat un long kumne. Une u long arrow bad ki pyllun saw dong to. Lada nga ai da une u arrow un long kumno peit. Da nga draw peit la mih tu arrow to. Ban undo pat ban pynjah kane ka hangto pan hap click hangto. Peit. Phi hap ban delete lada phim kwah. Te nangta pat kato ka dei ka step mo, ki step ba simple. Bad lada phi kwah ban add jingrwai, buh lang bad ki jingrwai phi hap ban click hangne audio. Click hangto. Te kane ka music ka dei jong une u apps ba la don lypa ha une u apps. Phi lah ban download ruh lada phi kwah. Kane kiba bun mo phi hap ban download ban. Lada phi kwah ban download ïa kiei kiei phi hap ban click une u ba long kum dukan ne hangne to. Hap ban click to. Te ka jingrwai na ka mobile phone jong phi pat kane ba thoh songs hangto. Te phi lah ban jied na kane ka jingrwai ïa u phi kwah mo ba don ha ka mobile jong phi. Te hangne ngan ai da ka music mo ba don ha une u apps. Peit. Te nga ai kato ne. Phi hap ban jied kaei kaba phi sngew ïahap hangne. Te lada phi kwah ban add, phi hap ban click une ba long plus. Click hangto, sa paw to na trai hangto. Nangta pat click hangto, nda phi lah play kane ka video kan don ryngkat bad kane ka jingrwai bad kane ka sur jong phi ba phi kren ha kane ka video. Sngap. Te kumno pat lada kumne da heh kane kaba na trai duna kane kaba phi kren phim sngewthuh shuh. Te ban adjust pat ïa kane phi hap ban click hangne ha katu ka jingrwai hangto. Click une u mic hangne ba long kum u speaker hangne. Click hangto, sa adjust kane ka volume jong une, pynrit kat kaba phi sngew hap hangto, sa play mynta. Te kumto, nga ngeit skhem ba phi la sngewthuh ka basics mo. Te khublei shibun paralok phi la poi sha ba kut jong kane ka video. Lada phi itynnad, phi sngewtynnad ïa kane ka video, sngewbha ïa like bad share sha ki paralok jong phi khnang ba ma ki ruh kin tip. Lada phim pat dep subscribe, sngewbha ïa subscribe. Ngin sa ïakynduh pat ha ka next video. Khublei shibun, shihajar.